selat bat mikan san kane kwe keding ke bat isar kai ba duka tangata ya kate ke jaka ha ke ba kate keding kala bam do sendan ya ki klau ki betap ubreu balaring video ya kane ka video ulaang ula syapting sikatai hadin ba kane ka jingjia ha ke ba am jadi ikat bakin jia po pertai sisa light tah po ka TV henry menta kasin kane ka jingjia kala jia sisa ha ke pertai jongi lada jia kum kene ka jajing jia ne ubre uba post ki social media ulaang ka penken mau ya ki por ha ka ba ublai u ai bori u Moses bun pen mi de ki ding ban khang lat ya ki sipai jong u pharo kum ta kane ka jing jia kadai ka badang suggestion hi menta u benai November usnam arajar apulai bat kata kala jia hapo kari Australia kari Australia kari kebasyet tasam ban man la usnam ki klau ki betap jong kari jangka ki jusha bam bai ha kading henry laang ba minta usnam ru kari Australia ka haban man ya kane ka jingbam jaka ding ya ki klau ki betap hapo ka kendau jongka kari Australia minta usnam kalama di ka jingplo jing klau ki barat ba ha ka baki merat ki mat ki spa teli ki la khlad hasyan balai tu balaang maka jingpluk klau ke barat ba ha ke bakari Australia kelaman kata kadai haus nam arajar kat kendai ha ke bakading ke belajur ke bala me ba ha ki klau tetap jengkari Australia kata ha ki benta jengkari siap lai pulai ngut ki min simbreu kila dona hasyan bat ki merat ki hajar teli kila klat hasyan bat kum tanah kaliang cigi beri kepada peji kilan cika mariang kila itu ba amla ban lei ya kene ke jingjia namar ba man la usnam tang slapoi ubenai senrai kata hakini ki por kari Australia kelamat ya ka jing syet tasam bat kum juru ya ka jing hel ka ba isir kai ba bat kum ta dealing ba kini ki arteli ka sapelang ya ki ding bakin kelang klap-klap ren yang man usnam hakari Australia